Voice of the People Party kadap nak jisong candidate ka bakraw haba ka yoi ya ka jingberngam jong ka seng HNLC ban peniap iki nongelam juga party kebalami hakilat patai kabor kum ka party iko ban pendrem jur ya ka jingberngam peniap jong ka seng HNLC iko aru ban on ni badi upai ba boleh jid ya ka Voice of the People Party ban sinsha hapot district council kumta ke HNLC kam don hopan tukulare ke jing trekam ke jing Porters Council dei tong pai ba wala ban bread ingi de Porters Council lalu shem ba ke jing trekam ke jing kalau persya ike bang ingi la kular yo pai ba ni kwaru banong ni ban ni tip hiru ya ke jing shisha ba kidon shimon ki kendram haki hima pada ke jing trekam jing hima bat kumbagalong kidon shibondu ki kenram hake hima sora bad hake jing trekam hapo ke hima sora ka Voice of the People Party ka badan ye jing tu nanra ya ka sinsha ka kharal ka khoi ne ki shong ki thau ki hima bad ka jila bro koi habangi ri ka bor ka badi yen pekmi ye ki shong ki thau ki hima ni kwa ne renti ni kwa ne janai bad banum le kirki ya kanunu ka kam hake bidi bad ka kam sinsha ka kharal hakishno kitau lani hakihima namar ka thong ba ka jingkwa ka jingkwa ban wanra ya ka sinsha ka kharar ka bakhod haka jalahi paro ka wi ni smooth ho ya ka ek bangi de banle bat ngin le ya ka ek bangi de ban kum ka party na kwaro ban ong ha ka ni ka por bala da ka ta ka jing pinyap ka joge Chelsea yangi ki nongelam bat kunju ya ngau nongelam jong ka Voice of the Party kanuan ra ya ke bit kapian ka shongsu ka shongsai ka jingshan ba ka jingto ya ka chai rio ngalo ba kloi ba no lang kanya nagamta ka jingto ju ka chai rio bat na kwaru ban ong ka ni ka po ka ba menta kani ka jingbangem jong ka HNLC kano ka kabu kaba kraw ya kitu kiba don de jingtu kaba sniu ni ki nongelam jo Voice of the People Party de kumta ke HNLC kanuma ban like na ka jingkit kli la ne ban sai khu ya de la ka don ko no ko jingja kaba sniu ni kum ki nongelam jo Voice of the People Party bat kumu nongelam jo Voice of the People Party nga ko aru ban pen pa badin jo ngari ke jingpengem manum wat kilak jira na ki bor pulet la ni na ka bor sarkar namar ngatip baka jingem ap ka jaha show play pangal shakri ubulong nong thau chonga wat kumba David Wong shisha la ya ka them ka senyu ka jiak nganom sheting ye ka basniu nama me don rikat ma me batna u dingdu bodu shalu jome ki pentingen yanga aron ke dinget ka baskan ma ngim don ka no ka jitu ka basniu pursha ela ka joga jet manri iran tanga jiang no banon ra ya lawai ka basngai ye ke longdin ki mandin ki jiang aron shibon ki jingkli banga ko aban kli ke Chelsea ringan num tre ban kli ka ni ka por dan tang atli ki banga ko aban bu ki jingkli kai ka jingkwa jo ka seng Chelsea ha to ka seng Chelsea ka ko aban pan phai biang ye ka sin chars im ha ka ni ka jala ka ju bat baga Chelsea ka ko aban in light no nagari India kini ki long ki jingkli ki baga Chelsea kan hapan batai shai shengi pai ba tinggal kentui ki pai ba Bakim day ban Redmond sim, but kum kino yalam juga party. Yalam mat shibon kicing pergi maki por ke pemencor. Rengenum kenan din ban ya ka dengan nongrim ka babay. Ka babiang. Namta kinong din ki mandin kicing. Kani kalong kicing pensyai ka mga dan pensyai. Hai ka bidi ban kicing pergi peniap jang ka seng HNLC. Yangi kino yalam ban kamta mga president jang ka party. Kublai shibon.